Kublai yapi baro sashi sen ngap tiang subha yapi hakani ka puli khobor snap shipang lada kadang dei ka sen ka banikong yapi hakani ka channel jongi sungha parlok nang ai ka jingkersan ka jongpi da ka bapi subscribe ya kani ka channel bat na ka banta ki tu ki blada ban subscribe kublai shi hajar ngu ya ka jing subun ka jongpi kattu katni ki khobor katkum na ki kot khobor arphau tarik urumphang ar hajar arpulai Khlad ukpa bat ki khun ba pluh ka yeng ha maulam Shillong khat khandai tarik urumphang Kawai ka jingja pluh ding hasnong maulam ka ba ha ba ka thain pin ursla ka ba ukpa ba laingut ki khun ki ladu e yala ka jong ka jing em kat ba ka kamia bat arngut ki khun kan thai ki lalat em ha ka por min step jong ka sngi ublai ki pulit ki athu ba katkum ka jing tep balayo kumba lai shiteng min step na sub divisional police officer pin ursla urang ba asnong jong ka maulam ula pentep kumba shibaje shiteng min step kaladan ka jing pluh ding ha ka por kumba shibaje shiteng am haying jong ka kong phanglang Khong khnyan lai phulai snam ka karta ka lok chong uba ithen lambat laingut ki khun kata arngut ki de kishin rang ha ka karta ka ba shipho bat reus nam bat kawai ka khun kan thai ka badang saus nam ka karta kila Khlad no na ka ni ka jingja kat ba ka lok chong uba ithen ring kat bat ki arngut ki khun kan thai kila laj no namar kila thia la ka chong ka kamra ha ka ni ka jing toket ki pulat kila lap ba ka jing pluh ding kalawan na kamra shatja bat kalapur shaki wei pat ki kamra Sakani kawai pat ka khubor shapan ngat kendon ki kertong bapan khen ya ki kendon MCC nongpo khat khandai tarik uramphang U district election officer kari bhoi district ula pentep pajba baki dan ki kertong ki bala pelong ya ka jingalang pajba ha ki kattu katni teli ki constituency hari bhoi ha ka tei ka jing pelong jingalang jongki kala long be an bat persha ya ki kendon ka model code of conduct namar ka jing pelong khlem dayo jing tep na ki returning officer Hadian kate ka jing pentep pajba UDEO kari bhoi ula pentep baya kite ki kertong ki brale persha ya ka kendon ke MCC ki lashapan ngat katkum ki kendon ka representation of people act Namar kata nakaliang UDEO kari bhoi ula kentu ya ki pajba balada lap kino ki papelong ya ka jingalang klem dayo jing tep ni ki bapen khen ya ka kendon ke MCC ki la ban pentep ling ba ka civil app iwei kendai san not khnang ba ka office DEO kan yo ban le ya ka badan kam persha ya ki tu ki bale tam sakani ka wei pat ka khubor on sha penchitam katkum ki kendon ki tu ki babrat chakhlia shakinala Shillong khat pratrik uramphang Kidan bun ki yeng hasor ba Shillong ki dei ki ba jumlien ban barat bat pentut ki chakhlia shakiwa bat ki wadut ki batut chawam khra bat sherpi ka balawan lam ye ka jing chakhlia ka bajur ha ki nikiwa bat kalong ka daw ka bala ban thau ki ba bun jat ki khnyang jingpang Ladalap badan ki badang yailat halor kani ka jingbrat bat pentut ki chakhlia shakinala bat ki phot kin hap ha ka jingsha pensaja katkum ka kendon an chong ka polluters pay principle bat laru ban ngat ha ka jingsha bishar hakmat ka honbol National Green Tribunal in OF shispa khandai puar ar hajar ar puar Kini ki jing penjakhlia ya ki bat ki wa ki pauru ba ka long ka jing yailat ya ka kendon chong ka Meghalaya Municipal Act 2000 khandai spa anyo pulai Meghalaya Solid Waste Management Bylaws ar hajar arpho and the implementations of prohibitions of employments as manual scavengers are their Rehabilitation Act 2013 Halor kani na kaliang ka Shillong Municipal Board ka kentu ya baro kinong shnong jong kanong ba Shillong ba kinitray lang bat ka SMB da ka bapen ya Khlad hapeng ki biodegradable bat ki non biodegradable ha ki bolti thanyot bat ban the bat ban ai sha kinong lom nyot jong ka SMB Omdeiru ban brat ne thang ne tep ye kinyot ha ki sorok ki jaka pajba ne kinala bat ki kiwa Omdei ban shupentut bet ye kinyot bat ki jaklia bami na yeng sha kinala Sakani ka wei pat ka khubor Khlad arngut ki samla bathung baji ka kali balet sha ka jingeseng presbytery nongstoin ramphang khat khandai tarik Arngut ki samla kan thai national umdang West Khasi Hill District kila do no ya ka jigem bat pungut kila mansau hadian baka kali bolero pick up ka bakishong banlet sha ka jingeseng kala no hashwa ban poi ka jaka penlong ya ka jingeseng presbyterian rangba jong kari lengam presbytery Haka balang mau kam kha ka baha phamau shinrut civil subdivision ya kite ki armut ki samla ki bala Khlad latip kerteng kum ka samla tsunami ka rentong khanyaus nam karta bat kadiali daffodil rashir ka bakhat prasnam karta ki badai na ka chu kashnong umdang ka khubor na ki pulit ka yathu ba kate ka jingja ka cha ha ka steps ngi ublai ha ka por pra baje min step ea bat kate ka kali ka bala kala ka don yo number ML not nyobi khandai iwe not ka bala nya do shempat ku par mausor kalami national umdang bankit ki samla ki barwai kwaya hadu lai pusau ngut banlet cha kate ka jingeseng presbytery
Hendrei haswa ban poi ha ka jaka pan long ya ka jingya seng kate ka kali kala thung baji ha ka ba kite ki atmut ki samla ki la Khlad hashan namar kala jor pelat ka jing mensaw ye ki weipat ki bala mensaw la pen kit no sharyang do CHC Hendrei na kaliang jong medical officer ula batha ban pen kriya no ye ki bala mensaw jor sha civil hospital Nongtrei pat Shillong Sakane ka weipat ko khubor shakem saw ngot gurup mobile phone heroin bat pisa Shillong rempang khat khandai terik Hakamit khat nyau tarik mentau benai hadian ka jingyo jingtep ka bati kena ka kenhon pulit hapo ka jingelam jong SDPO sadar haring kat ka kenhon special cells containment bid house bat ka Kensha stress bid house East Khasi Hills kila penlong ya ka jingkhenra haki benta ba pher jong kasor kalane hadu menstap Hakate ka jingdai khenra la yo kurup arpulai teli ki mobile phone basuba shatu kawai ka senduk badan yo powder rong stem rong so bala suba baude heroin ubadan ye ka jingkhia khendai 0.2% gram prapusau teli ki tendong plastik bathli arpunreu teli ki thernia khatsau teli ki tin golden bathli bat san hajar khendai spa arphautingka ha kani ka jingja sawngot ki breu kila shakem bat ka jing toket kadang ya chakmat ban lap ye ka kenhon ki badan kti ban de ban thiet ye ki mobile bashutu ya kini ki mobile phone la lap bat unsapan phai biang shaki trai ki badai hok onda la pendap ya ka jingdon kambaro kani ka longkat kum ka karwo no Dr. MGR Kumar IPS Sir Superintendent of Police East Khasi Hills sakani ka wei ka khubor kem ki pulit yau Nongtrei SBI ba kan no tu khandai pusan lak Shillong rempang khat khandai terik Ki pulit hak khat nyau tarik mentau benai ki yo pdiang ya ke ijahar nau branch manager SBI Punusla branch ba uwei Nongtrei jongki ularong no ya ka pisa khandai pusan lak na kani ka jaka kan show pisa ha ka khalai tarik mentau benai Habayade bat kanila ban shat kam hau SDPO sadar bat ka kenhon jong u ban toket bat wat yau te ubreu na kaliang jong ka kenhon kalaya chakmat bat ka jing toket bat lawat ru yau te ubreu haring kat ka jingerap ki bahayeng hasam jong u lambat ki Nongtrei jong ka te ka jaka kan show pisa Kumta haka khat khandai tarik mentau benai utei ubreu la shabat no hau SDPO sadar bat special cells bat hadian kani la kem yu Kacing toket halor kani kadang ya chaprang ban pentikna ya kate kacingja bat kapisa ka bala yo ban rong Katkum kacing toket lapran kambakla ya ka password bala Aisha u halor kacing shania da wei pat Nongtrei na ka benta kat tu kat ni benai bantu ya kapisa bat kumba kalong la pelut ya kapisa ha ki kam khalai ling ba ko online laong ukerwo na u Dr. MGR Kumar IPS Sir Superintendent of Police East Khasi Hills Paralog ngin say syam biang bat phi haki wei pat ki khubor tis ngubha ban like ban share bat subscribe ru ya kani ka channel namar phi ai min sim shibun bangin nangla ban le khambha khublei shibun e